Ka don ka jingkynnoh ba phi dei u nongïalam ba leh donbor bad ba rai marwei. Kaei kaba phi don ban ong? Kwah ban buh ïa kane ka jingkylli. Haba u Maieit Huping u shah ïeh marwei, bad ha ka por ba u Maieit Huping u dang don, ki ong ba leh marwei, hynrei ynda la ïap ki ong ba ïaineh. Lyngba kane ka khubor jong phi nga kwah ban ong, ka myntoi ba phin ong ïa u Bah Ardent ba ïaineh, bad katba u dang im phin ong ba leh marwei. Lada ngi ïohi ki khynnah samla kiba jot ha ka ri ka jong ngi, ka long ka jinglong briew ba ngi beiñ beit ïa ki, ngi kynnoh beit ïa ki, ngi mwad ka daw ba pynlong ïa ki. Phi, nga ngam ngeit ba utai u khun samla jong ngi un jot hangtai lymda ka don ka daw kaba ïa. Ka lah ban long ka jingleh sting na ka ïing ka sem. Ngi fail na ïing. Ki rympei ïing jong ki tlot. Ngam tip ka don em ka sneng khun, ka kraw khun na kine ki sngi kiba mynta. Lada ka duna ka longkmie ka longkpa ban pynheh ban pynsan, phi khmih lynti kumno ki khun samla jong ngi kin tip. Ngim lah ban ong ba u shynrang Khasi baroh u long ba lyngkra. Nga ju ong phin shem nangno kum u shynrang Khasi ïa ka pyrthei baroh kawei. Na ïing ka kmie u mih thylli. U leit ban establish ïing ïa ka lok, pynshna ïing ïa ka lok. U buh skul ïa ki khun, u pynthied kali, u pynthep pisa ha bank. Kumta u shynrang khynnah ka